Yaroi try Nagasiti kabaar kajong u Petros lenong kaba ar dekot kaba arpo hadu arpo ar keketin kaba ong namar lada haba kila pet yap no na kita ki jingbit tengit jong kaperthai da ka jingtip yau try bat u nong pen im jongi u Jisu Kris penban la shu sat pat yaki da kine ki ei ru bat la job no yaki ka jinglong ka bakhadu kan long ha ki kaba khamsniu ya kaba nengkong namar kala khambha yaki ban emtip ya kata kalanti kahok ban ya kaba kilatip ya ka bakin keladin no na kata ka lenti na kata ka hukum bakhuj ya kaba la IT haki hendrei kala je haki ya kaba ong kata ka Parsi kaba shisha ukseu ulawan phai shala kajong kapri bat kasnyang ya kaba lapen sum pensat shala kaba ksat pti te keketin kejong blai kini kalong kekeren shaphang kita kiba kala kiba phaidin na ka kata jingtip ya kalanti kejong try bat ya ka hok kejong try hendrei ki kladin pat ki phaidin pat sha ki ei kejong ka besniu jong kene perthai keketin kejong blai khampalat ban ya ka benengkong kata kejong sniu kejong u ne kejong ka jongi baro kiba kala bat kiba phaidin na kalanti kaba shisha sha kejong sniu blain kurkhu ye phi